Kaseng KSU Namdong Area Unit hadin wadayo ujor na kipajba kiwalay Chimdawai wa kiwalay MCAM hanamdong CHC hajrong iwam tista wan biangpor kiwakre kani kathaw sumar kamte kasotri uniu benai da lahir ki cagani ke CHC we de chem wa hadu khatwi wajile empo M1 ki wakre na do ki doktor wa ki pharmacist we ki kamra le dangman ki wadang khang najrong waslem ki wan kre smart wan ki woli wan du hypor kam wa arli wji singi kaseng de chem gale wa ki solar panel hagani ke CHC to ki wadasi kamte da dawa wa bu no da ka generator yo like ki pajba uchitom kamte da ong wam ye updiang ye ni ile ki wakre we kamon u ye gani ke CHC wo e chakri ye ki wo bon tli ki chnang wa pan we la da ki bor wa pan ye ki wo le ye em kam ni liang ka seng daw chim ga da luti ka wa khor ina kaliang ka KSU Namdong Area Unit aden mangila yo kijing ujo na ki pai ba babon balang kamtam ki ba wan sim dawai balai don kam hagani ki CSC ki nila yo complain ba kinong tre kamtam ki office staff ki batre hagani ka CSC ki wan kelembiang por sa gani ka PSC bat mentang sengi nila lap lagi jong ki khmat ba enta la khatwe biji khatwe sting kimpat poi ngi nagliang jong keseng nim sekolah ban priang ya kejing lek bom senyau jong kini ki office staff ki ba dai ban sekri yau pai ba jong kini ki than kham tam kini ki si jongi ka habban sekri digi phau tali ki snong bat digi phau hajar ki pai ba hanrei lagar long gumni kumnu kini ka si ka la ban ai ka jing sekri ya pai ba jong kini ki than bat ngakarpat ya kibor badai khmi biki dai ban simkhia lam kumta ni nagleng long seng ni hapan perkhat bat ngin sim ya kesenjam ke ba teng e tas kawero kumban supen kenmau bah kendru terik yong ngila wan ni kendo bat lebo jentho ya di MHO halor ka jingbom trekam su kini ke solar panel bat ngil aero ke jingmut ya di MHO bat ngigerpat ru kejuk upor ya ketenat jong ke koi ke kya dai ban bo de ka generator mesin hagani ka CSC kenang ba kipai ba batia apang menmit kinyo ikjing sengan hagani ka CSC Namdong.